Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Da kawaj banep penyap kipaj muslim ya wayu kena Hindu habar metara distrik Chhattisgarh pengin sengap ya kubor ke bapnya. Katkum ke kubor balayo lum ha kasing sai jan pratri uya yong arhaja arflai. Layithu ba wayu samla Hindu lasyak penyap ha kipaj muslim habar metara distrik ke badan hapo Chhattisgarh tang na kadau ka jingyania hapteng ar ki kena muslim bat Hindu. Ha ka ba da ki phaungut ki breu ki laman saujur kentup ki pulit ki balawan ban yarap ha ka te ka jingjia. Susu la itu ba ka te ka jingjia ka sedang ha ka por khat ar baje no phai singi. Ha ka ba kini ki arngut ki kena skul ki dangnya bicycle. Ha ka ba une kena muslim ula syo ya une kena Hindu. Hadin kata lawan da upai buhur ban ya syo lang da ka ba kawang mau kawang ding. Ha kata ka poru kini ki paj muslim ka likrung ha ka wei ka ying ubreu berarti kurte kum Ishwar Sahu bat la sedang syo batit da ki wa yu kini ki breu ki la kniat yu khun jong Ishwar Sahu Ubuneshwar Sahu arf arsnem ha madan ki la kerdem penyap yu hasan kane ka jingjia kala ne adu ar kanta ye hadin bal asya penyap une usamla Hindu ki kato kane ki kenhun kulit ki lawan poi ha ka te ka snong Biranpur ban penyesuk ya kini ki breu Hendra ki paj muslim ki mailat ki la sedang bansyo ya ki pulit balitu balaingut ki pulit ki la mensau kentu bol sub inspector BR Thakur lapan kit marmar jikito ki breu bala mensau Syaraja Primary Health Center bar kito ki bala khamen sau jur la kit Shaki Hospital ki basya kanong ba Raipur kane ka jingjia hapring ki muslim bat Hindu kelawan ra shibun ki jingjulor ki ying kisem bar buntli ki kali ki la syathang ka Superintendent of Police jangka Bar Mitra District ka Indira Kalyan kala itu kane ka jingjia kala kham thanda wat kini ki breu ki badan menta ha ka banya syo la kem no yaki kane ka jingya kajia ka sedang deitang na ka dau ka bala jia teng menshua sau banai hapo kane ka snong Biranpur hi ha ka ba ka kanthai muslim ka ya poi songkha bar wei samla Hindu ha ka ba ki pai Hindu ki la persya ya kane ka jingya poi kha joki katkum ka jingya thu ba kane ka jingja kala kut and reklam poi berkhat wan biang hadin balayania kini ki arngut ki khana